parlok ha kaban kong ni pan pau ji song yu blei ha ka ba sai sian pat la pan shamling e phi pat kum jo ring hi pat ba i wei te ha show bagin sa kren nam ta ko video ko bala chai khintet ngi don ke chu pan pau shi pi pat ba te ngi pa pen sangap shai ka ta nang ta kan sa don pat nam ta ko bala chai te hak jing sha ngim ko apan plat ye ni video hari na ka daw ko jong don ki bon text don ki bon phone ngi ba kali ba hato ka ni ka channel ka din em ko chungi te pat ba kan ni kam des te ka channel ka chungi but hadian mana ka leng ka chungi la depan page angi dap share ka jing so si ha ka ba hoj ko bang yong kan ni ka kam ka bangi trei ka di ka kam ko chong pat ba namar di lama ka chung ku ko chong pat ba di lama ka chung ku ko chong play henry wadla ka long kum tarong i tharai ba mong ngi don ka hok lingba ka ching trei sitom lingba ka video ka bangi lai pan yai pan ayu sharum chaneng henry haba ki para kasi pat ke jongi ki shu shim kum ni ki shu obut kam long ka ba dei te na ka ling ka jongi ngim don ka no ka ching persha ngi thrai phir ki pat ba la da ja ha ka chaka ka chong phiru pin don ka ju ki ching sngo tengi kerpat ni ni ba da ka mseng wo so ret pa mo buram lem ni ki ching trei sitom ka jongi o ad de sila ra pi kwa ban ya ye ka ni ka chu pal ti om don mono mono balo ban khang da ka mon lai do ni ra ban trei ka no ka kam re da ka ba le pat kum ni ka ni kam des tia tang ka pen so si yangi ka ba ka long ka ba pen so si yo balai ka ba pen so si pa ba da ka ba pi shu shim be da ka ba suk la janman ki video ila upload pe ka ni channel ila shim bitik patik hiru te ngim don kono jing persha henry ya ka hok long trai ngi don pat ka hok ka bangin ong oi ka de ki jong pat ba hari ka deru ling ba ki jing tri stom ki jungi ka bangi ya charum chaneng te ka ne de dang jing panchai te nge ngi ba ni ba ru in so thu namar ba la da marla ile pat ya ka ba persha te na ka ling jungi ru ngi tep ba ka youtube kai ya ka hok long trai yang i wei pe wei ha ka ni ka platform ha ka jing shangim kwa bangin kan hang ni kum balapan pawn re angila persang ban comment si video chung ba ban yo ban ye kan re mo le se ka jung bun kam le ni ka jung pom i ka jung i ngim tep ya kata te na ta ka daw ngin hapan kren te le se kum ngin chong no la da dei ba ki shu download i wei ar ban upload kam da kata than kata re apa jan man ki video pat bagi le community kam de tamangi pe sosi ki paj ba hiru ki bawan phone ki bawan text ngi ru ki tap ka jing sosi na kata kata ngi pan shai hang ni menta te porlok sai sian pan ki pan pau ji songu yo play ha ka ba mo kum tu ngi la de ban yo pan pau phim ne ha ngi ha ban peteng beng pat de ki jan ti ki chungi ha ka ba kan ni ki chungi sham le ki chungi ha ka ne kan ti pe klimat ka bam ta kalong ke ka ba le se la ban mudur ya ka ni ka ching phla la ni ye ka ni ka chi thu chong ka ni ka samla ka ru sha ka parthai halo ka ching le ka chong wi samla khasi ban onom la i be chong na pring jo pi ban mudur la da phim pat pe ye ka ni video namar